Kibriu ke jungu blay nawan ban ai kublay i yapi ha ke keteng ke jungu jisu nong penim. Siaka ni ke channel jong ke jing hikai ya ke ketin ke jungu blay. Bentangin poi ha ke ni ke benta ke baar ke patu kilong temi ki besiap ting ya utrai. Ngiju tip ha ya ki riu krau jong ublay. Ki ba ublay upendon kam borba ya ki. Baro hi kedai ke jing ai tilut jong ki tengah jong ki ban kersan lani ban yarab yala utengah ngala puli khambun ya ka jing thu khana ka jing kren lani ki jing tho jong ki riu krau jong ublay kumnu baki long ki briu ki ba krau ba jong ublay ula ban pendon kambor ba yaki ngasyam bakada baro kadai ka jing sacrifice ini ki godly mother ini ki briu ki kentai ki berublay ki bekersan do yap do im yalo jong tengah laha ki jing duwai bada ki benta baro dai na magata ka kitab proverb ka lenong ka bakat ar bagad khot ka bakat saw ka yutu ingi ka briu ka basida kalong ka pansniat yala utengah. Haleluya. Kata kalau ngejing sisa ke bakrau balada ki kentai kitip ya kani. Kitab proverb life way ke lenong ke dekat ke basipo ya ke briu ke babha u balak ban syam. Manu kan balak ban syam ya ke briu ke babha na bakador jongka ka khamkor sibun ban ya kirubi. Aku tu dekat ke bakat way kong bakadonut utengah jongka ka syania haka. Kitab proverb kat saw ke lenong ke dekat ke beningkong ke yutu ingi bakabriu ke start ke badan ke donut ke jing start jong ublay baro kate la ka ying lani ke long ying suk ki bayo ya ke ni ke long ying kadon ka ying lani ke house bangi khot andai ban yo ya ka long ying lani ka home ka family ka long ka bae hadu kata-kata ka ying ka bahe ka bangla ngila bantei de ka tengka ka jongi handrai mano kan bantei ya kini ka long ying tang kendiat persen ki badan ya ka long ying ki badan kata ka jengmut ka batang ka wei ka basida ka basgur apa dang ulok bat kalok tang lada ulok bat kalok kitip bat ki praktis mana ke kelimat ya ka an ke jong ublay kitab proverb ke tu ingi kong bakani ke briu ke bastat ka te la ka ying bat kitab sam ke tu balada utrai te ke ying ki minot le na ai ki bate ka ngi ki briu ngi te de la ka jong ka jing start da kita ki quick fix methods ki jongi handai ngimtip de bakalong le na ay kata ka pralut kalong ying khaddu khadwai ulok uyap hi kalok kayap hi kata kajing sup jong ka ying kamdon ningkong lami u Ismail hakini ka home ka ying jong Abraham kani ka ying la disturb ya kani ka ying la penwit no nambar ka Sarah ka Shim ya ka initiative bat kata ka initiative jong ka kani ka idea jong ka bat habawan kita ka idea ka yaj no halor jong urang ba. Namar uni urang ba jong ka ying uba ublay ulabu yu ba uday ban rule ban yalam ya ka ying. Khaddu namar bom yo khun syu kanu ula syuko ngu ya ka. Kalawan ra penban ka jing pat jing pra ha ka ni ka long ying. Ha ka ni ka home ka peace jong ka ni ka ying ka laduno namar ka kentai ka syem ya ka initiative ka bomday ban ai rai kamla ban up how new head of the home ukli jong ka ying namar ba ublay ula de yathu au mangan ai hu ba un sensyare la ka jong ka ying bat ba un ai u Isaac dai tak na ba kala kongo kala sung thu kala ai ka bor ha uni urang ba kala wan ka ni ka jing sung thu bala mi u Isaac bat kani ka jingsup jong ni ka ying kalawan biang ha ka ying ilayo iko home lada utrai te ka ying ko gibriu jong ublay
Ngi minot lene ay ngi kiba persyang bantay ka. Day na matagadaw kaong katengah jong me. Katengah jong me. Kanlong kumuding wan ubas sayso. Haki jaka kibakam syapo jong kaying. Jaka bakham syapo jong kaying. Ka happiest family. Kalong ying ka basyapo do. Kada kalong ying ka basuk. Nginumyo palat ar. Lait na ulok bat kalok. Utengah bat katengah. Ban yakut yakijing duway. Ban ya duway rengkat kumbalaong ujisu. Ujisu ong api. Sengapa? Balada arngut utengah bat katengah. Kini yakut aka kendau. Siapa ke airu ya ka makin yapan kan long yaki na ukpa jonga ubah benang. Haleluya. Kan long haukpa na ukpa jonga ubah benang lada arngut lada ulok bat kalok. Wei unbe kumno si hajar. Bat arngut kin penher kerat yap. Penher kerat yap. Ya kisi pawajar. Ni hang ni ka bor jong ki arngut. Wat kedujok ru kanumla ban penterikam ban job ya kini ki arngut. Balabu bait dau blay. Laong bakani ka balan Kristan. Kamla ban flourish lani ban roy. Lani ban san. Klem ka Christian home. Klem ka longying. Ujisu Kristuang. Yakini ki arngut. Bakim long syu arngut. Handrai ka way ka do. Kidon kata ka close relationship. Lani ka close companionship. Kidon ka way ka jengmut. Ka jengilong ka way. Haki jengmut jeng berkat. Badagi senjam yuki kilong ka way. Lada kalong kumta. Kalong ying jonga. Kalong ying jungi kalong ka basuktam. Ngipaj mentah ka benta ka baan. Ka duty ka baningkong jong ka kentay. Kata ka preference jong ka. Lani kata ka bahakmat du jong ka kalong ban it ya ujisu da ka donwat baro. Ningkong ka di ban it lani syakri ban tip ya ujisu ba ulong ubah halor du. Wong men it yang ada ka donwat jong me baro. Kabar men it yang ada ka mensim jong me baro. Bat kabalay men it yo blay de ka jengmut jong me baro. Ka kentay kahap ban sngong tu ya ka shiti banengkong ginong korin khatway ka lenong ka khot ka balay. Yakini ki ba ublay ulabo ba ukris jong ba ukli jong ubriu baro long ukris. Ba ukli jong ka kentay long urang ba. Ba ukli jong ukris long ublay. Kani kadai ka order lani ka jengbu bet ka jong ublay. Ha kata semen ka batamay. Upol uto akashiti benengkong kinong korin katway ka lenong. Wang ba usinrang umlong nagakentay kenmaw ya kata. Usinrang uklamlong nagakentay. Henry kakentay na usinrang kan. Namar balathaw ya kakentay nagabenta uta usinrang. Kakentay kalalim kalakelon kalasya deceive. Kalau syak syukur, ndai om utau senrang, upol upenkut akan kot ke bersifau, namar kata kadai kenya ke kentai banyo ya kadak kejingsa sensar, ha kakli jongka, kadak kejingsa sensar ha kakli jongka, ha ka living Bible ke yutu ingi, ba ka kentai ke di banlong hapo kabor lani ke authority jong u senrang. Syusyu ke Bible ke ong ya ki kentay ya kini ki long kemi ki ba siap ting ya utrai aga siti benengkong Timothy kalenong ka baar wong tu ai ba ka kentay kanang ban sngap jar da jingkok ngu baro ai ba ki kentay kin long ki banang ban sngap jar ha ka jingkok ngu baro wong namar ngam sya ya ka kentay ban hikai. Lemni banyo sencar halor urang ba. Banyo sencar halor urang ba. Henry bakan long kebat sengap jar.
Kata kadai ka obedience jong kilong kami. Ya kani ka order ka jeng bu bet ka jong ublay. Syu ka Bible ko ang ba kadai ban long ka ba pendam ka ba ij bat ko ngo yala utenga. Ha ka siti utitas kelnong ba ar kad khot ka ba saw bat ka ba san. Laong ba kidai ban ij yala ki jong ki tengah. Nang ta ki bakhan atkar, nang ta ki basungur, ki batray halaying, ki basbun, ki bakongo yala ki tengah, ba an om kren ben ya kaktin ublay, ki bakongo yalong yala ki jong ki tengah, balay ba an om kren ben ya kaktin ke jong ublay. Bon ba ki long ying ha ka pertay, ki i ke ying ke stan, la kren ben ya kaktin ublay. Nama kalong da perdat, kalong da Hongpong, ya ka order ka jong ublay. Usin rang lani ka kentay, kim sim practice, ya ki an ki jong ublay. Kim sim pen kok ngo ya ladi, haki an ki jong ublay. Upo la bau to si ki banget ha Ephesus san lenong, wong ko ki kentay. To pen kok ngo ya ladi haki tengah la ki jong hi, kumbaha utrai. Pen kok ngo naba utenga ulang ukli jong ke tengah, utenga ulang ukli jong ke tengah. Kumba ka balang ka penapo yalade ha ukris, kum taru ka kentai kinle haki tengah jongki haki ki baro. Kata kalong ka jengbu blay jong ke tin ke jong blay. Abo pol utho ikinong kolasai, aglenong balai be dekat ka bakhat pra. Hang niu apostol Paul kentui ki kentai sengap uong kumno ko ki kentai to pen ko ngo yala de haki tengah jongpi kumba de ken ha utrai ni pe u jisu lalong u ko ngo ilok pa khaddo khadwai ka promotion ka bami no ne kalong bo bleu lo kentiu ya ke jing ko ngo bet jong u yala ukpa habaula jelong u ko ngo wat hadu ka jing yap. Ka result nang ni ublay ula kentiu ya Jesus Christ. Kabak haddo ngisyam hang ni haka siti benengkong jong Petrus. Ka chapter ka benengkong ka chapter ka balay nengkong Petrus. Uli haying ya kini ka chapter ka bakren sepang ka kamram jong utengah bat ka tengah. Kendiat ngansat Petrus uong kopi ki kentai to dapen ko ngo yala di haki tengah laki jong hi. Kabaar haba kinda kmi ya kita ke jinglong jing em basungur. Jong pi kabada ke jing senguting. Jinglong jing em basungur. Wow. Kabasungur tenat pelat hajong ublay. Kedekot kabalay iba ke jing pen ibha jong pi lane pen ibha briu jong pi. Ai bahkan omlong tang kata ka bersabar. Kabat hansnyu ki jingdang siar lani ka bakup iki jangkup lani kanu ka jingpen itenat. Haga dekot ka basaw handrei tu ai bahkan long uta ubriu ubalari jong ka donut. Tungin yang bat pha ubriu balari jong ka donut. Haka jing penibha ka bamsep ka jong ka mensim ka bajamnut bat bajarjar ka balang khmat jong ublay ka bakodor ka bam ainia handrei ka buram ka peni ka jinglong bajamnut bajarjar ka briu lani ubriu balari jong ka donut jong ka tang khendiat hakini ka perthai ka bamenta hakai ka Kristan diberi ke ni ke modesty, ke sobriety, ke jinglong badan akor, ke jinglong ke baadkar, ke bersungur jengmut, ke bersungur jengmut lani balerin. Kamnyar ban siam, ya kini kiar ke modesty bat ke sobriety, hak jing im ke jonga bat jongpi. Long syu akan ke city, ladapin puni ke lenong ke banriu. Kepada sebang utengah bat ke tengah mendai long kita kikentai bakut kijupat libha yala de daga ba penkok ngo yala de haki tengah la ki jong hi
Kini ki kentai hindai, kum ki jong Sarah, ki jong Hana, nang ta ki jong ngamut panong ke Rachel. Kalapen kok ngu au Jacob. Ngipet ke Sarah kalapen kok ngu iladi au Abraham. Daka bakot kenrat yu. Kalau kok ngu nadu ke donut. Bat kakot ya ka kenrat jonga. Calling him Lord. Kenrat jonga. Kabapen iya kata ke jinglong bersida. Ke jinglong ke bersungur. Kini ki kentai hindai ki bakut. Kalapen iya ke nuksa. Hau titas. Layatu laong. Baki kentai temen. Kinlong ki balik kia. Ki balik don akor. Halaka jinglong jingim. Om ki bakren siar. Lani ki balorni. Angkat khot ke basau. Ki bala ban hikai ki kentai samla. Ban id ya laki tengah. Ban id ya laki kun. Ki bala kan ban hikai. Man la kapo di ki kentai samla. Ban id ya laki tengah. Ban id ya laki kun. Iba khan adkar, iba sungur, iba terai halaying, iba kongu ya laki tengah. Ba enong keren ben ya keketin ke jong ublay. Kani kalau ke sound doctrine, lani ke jeng hikai ke bajanai, bala bubait da ublay, haka testament ke batamay. Hallelujah. Tolong pi kinong le keketin ong Jacob. Om kiba syus ngau ya ka. Naman ni syukur ya lade. Ladangim praktis. Ladangim le. Ladangim syak syukur. Ngilong kibala syak syukur. Haka ong keketin ke jong ublay. Syuk-syuk ke Bible ke ong kitab proverb. Kelong ke life way ke kot ke life ho. Kajing itenat kelong ke jing syukur. Wow ngingi senrang. Ngi itenat. Pleng kata kajing itenat kelong ke jing syukur. Bat kejing bahabriu. Kataru kolong ke batala. Henry ke kentai ke bersiap ting yo utrai. Ke kentai ke bersiap ting yo utrai. Katakan yo yaro. Ki kentai bakuit mendai. Gila pen ibha ya lade. Daka pen kok ngu ya lade. Haki tengah ke jongki. Kesarangi ong mene. Bakal khot kenrat yo Abraham. Kani ke attitude. Jong ke New Testament, ba ublay u itenat ya uta ubriu bersyapo, uba jamnut, ubriu uba penrit, uba dap da kejing sngorit, bat uba nang, banang nang na uji Yesus Kristus, yo ikejing sngorit, kayo ikejing sngorit na utrai Yesus. O gikentai, kani kalong kejing hikai, ka duty lani ka responsibility ka jong pi syala ka jong kitengah ka jong pi. Ublayun penla IP, unda pensyait bor, unda ai ke jing ai, wapila ban penkok ngu ialah di hakaan ke jong ublayun kerku IP. So bat dua ilem nak benta jongi, ublay unang pensyait bor, unang penla, haka jing im ke jong pi. Ngakot ngoba, syakani ke Bible study ke bangilong man ke Sunday. Hang ni hamau tawar. Gijulong hakapor san chiteng ngakot ngo bahaya pi pinyo sibun gijing hikai bansan hakajing long mensim ublay ukwa yangi ukwa ya pi ba pinsan hakaktin gijing ublay ba pin poi syuka maturity gijing ublay ban poi syuka jinglong ke bajanai haduk gijing dap biang gijing Kris gijing temu jong kene ke Bible study kalong ban pinsan ni ban pinsan ban pintip ya pi haduk gijing long rang ba ublay un kurku ya pi